Dkhot ka seng Hynñiewtrep Youth Council u Jaintia Circle hapoh ka jingïalam u Assistant President u Rangbah James Khongyong bad u Sports Secretary u samla Bonanza Shylla, ha ka 15 tarik mynta hi u bnai ki la leit ban kynra bar jylla ha ka shnong Nongtalang. Ba la lap ba bun ki bar jylla kiba trei bylla mistri ha kane ka shnong kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang. Bad ha kajuh ka por ruh ka seng ka dap ka jingsngewbha lyngngoh ba kat ïa ka jingtei ïa ka Nongtalang College ruh la lap ba ki bar jylla kiba trei mistri ha katei ka college kim don satia ïa ki kot ki sla kiba biang. Hadien ba ki dkhot ka seng ki la leit kynra ha Nongtalang, ba la leit kynra ruh ha ka shnong Anratdoh, ba la lap ruh ba don bun ki bar jylla kibym biang satia ïa ki kot ki sla. Na ka liang ka seng ka la ai por ar sngi ïa kine ki bar jylla ba kin mih shisyndon na kine ki shnong, ba lada kim mih ka seng kam banse ban leh ïa kaei kaei kaba donkam. ये क्या बोलेगा? नहीं, नहीं, मतलब बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा? नहीं, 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 नहीं। काम नहीं, ये काम होता है। आपका मालिक में, मालिक में क्या बात करेगा? अच्छा, ठीक है। जो आपके पास में है तो हम भी मुश्किल में आ जाएगा इस मकान में। ये जानता है, ये जो मेघालय। तो आप सामान पैक करो और फिर जाओ। अब लोग कहाँ से आया? तो ऐसे लेबर लाइसेंस तो मालूम नहीं है ना, वो पहले बोला भी नहीं, सुना भी नहीं। On Monday, Ang i Monday, iya, iya. On Monday आपका बस्ती में चलेगा। और सामान में On Monday फिर आया। आप रेडी करो, सामान पैक करो और घर जाओ। Ani, di laksana ma. हाँ। Lalu kita pra tang labour license. Te kam to, kam to chnam ne, kam mu ha ja kam. Yang bertandalan jam to chumu jam. Kam na kyong te. Mana kyong to chumu. Oh, chnam tiang tiang ai ai pliang te. Oh, seperti mana, jadi mana? Nya, mau ni. अभी पैक करो। आपका गाँव चलेगा। कोलकाता या बिलासपुर में है? कोलकाता का प्रूफ है हमारा। प्रूफ है, क्या प्रूफ है? Voter ID card है। और मंडे में बस्ती में जाएगा। हाँ। क्योंकि आप लोग का कागज नहीं है, लाइसेंस नहीं है, बहुत दूर से आया भी लाइसेंस नहीं है। ये हफ्ता तो कम है, तो on Monday। Ini em sia sia bu mang dor na. Dewa ni setia montor. Monday. किधर? Room में। आया, करो। आया। ठीक, ठीक। Original. Office लगेगा। ओ, अच्छा, अच्छा। Ka liang government dei hi, i toh te. I toh te, ki lat lat te, ki siang siang ka, toh sa piar ni. Ki kam jong ka. Cham ka, kupan ka, kudi kuat. Cham. Ma hada lagi, ma kena ba umut tu pur. Demai, demai, demai. Nang wa. Te me i ka jingbiang kot. I jingbiang. Ma ha ka jingphu, i kot tong ma phu wan la ka ong. Abi kan i kot ha i te tam wan wa. La ki ni de. Ka ka, ni a kot. Nyau nyau a kot. Ha? Nyau nyau a kot. Oh, ai. Kini, kini tu mo tu. Na. Ni biak. Ni. Tu na ala. Biak ke sini. Ni biang. Ni biang. Ni biang me. License के लिए क्या काम कर रहे हो? कहाँ बस्ती? हाँ? करीमगंज। कहाँ स्टेट? करीमगंज स्टेट।